Laju kucing berdabur yang seibet Bumi yaitu syakabu Cinjok kasyang hami simbah syenglang Cintopan persyapan Hama dotma Kukirin syur Syakran jingyare Dan syakyin itu Ajik yale Anjok pide Lapik lamor Pagok disay Ibalari Gambir rapor Tentang kita Pokok Tanam cinta Tanam cinta Bersyukur Hello. Kau boleh sibuk samlai ke jengruai jeng pi. Kalau dan ru ke jeng penbaik. Bahkan dan ke jengruai nai. Hello. Nai ba Ardent. Henry ngin pat ke jengruai. Nai kon jeng ba adal bat nang rum. Ude MLA jeng ke selong not. Jeng khot yai ria ka wa lang. Ibade kon jeng ba adal bat nang rum. Main ai ke jengruai ke jeng i. Ba de nang ta. In saya pat kecingkuran 9% orang bado. Kublai pi barwa kakating jang ada ria kana masyawalang te ngan ai pi kini kubi kecingwai kakating jang ni kecingwai kedengan ya cakman Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Shakman Hatarin daging mengaju shithi baioh pynbna Dayang tahangan dapat moyang ikin ya desman gadang pipa pikir dayang tapangain bangas yang taperkan ngan yajikman ngan yajikman kejingkus lainan siang sosan Shakman I love you Lala ako Nanpis lakaran Kasipon kayula Kadangis Nanyan Shakman moyang ini lakin mau ya desman gadang pipa pikir yang tapangain panas yang taperkan ngan yajikman ngan yajikman kejingkus lainan sim sosa ngomtrepannya ngan Shakman Nanya Shakman Nadok kisngi bawa Ardent lawan bancatkan hang ni jeka. Ngalai iya sibun bak kibriu kilayam pak jonot. Yang ni kejing elek cuni orang pak. Penman kejing ruai juga di armut kibalawai mentan. Nganget kila pentengin ye ki umat. Kebagi pai pak kilayam. Namar mentang ye anak kejing keren do pesan rang pak. Don sibun mo ye kejong kapari potong ye tan. Ni keren ye kene kama. Keleti jong ni video deh. Habadan kalong kumir. Kabaay cingkisanya jong mendepan na kabenta. Kabit kablang. Jong kari bagi jang mereka. Hakat hitong tana. Kau kebat kejengera obagan ni kini sajingit. Bain ai kejembat. Na kabenta. Lojong unalam hatang kahit. Hingga yang kari bagi jang mereka. Kalong kami kabasta katay walang iyeng. Hamtang yung walang iyeng. Kalong kami kabasta katay yung kari bagi jang mereka. Hingga si jentang. Lagi tuan mesin berjuin nak kapor sa kapor. Lain dia dalam hantang nak kapal sa kaging. Walang dalam ruh canggari bagi cak mereka. Dan ay biang iba. Ngajay kejang keren kejang i. Hagan dia kapor. Ki pai ba baik. Ki pai ba baik sai sen. Nganget pynbna sanut syu mo. Madon pun ki pelon pasiau yang ang ni. Ki ong to sebab abam tu no te. Nong kat ni upai ba awan pek yang abang asa tangan ngan bam tu boleh lok tekor pi yang. Ti
bat nakam ta kitul esi ki bas ngol lengo ngol langit kumnu thiu ba Ardent udang la ban keren udang I klaim haba ula syathan hadu pras ngi kendai sngi ndrei ka jingwan ji ki doktor tu ko sngi ki baioh ngo ki baioh ngo bat ki ong hadien bengila tes ki snam ko jong phi ni ngo de banwan kerki shani namar habangi tes ni lap ba phi klem bam AAM haki pras ni tam bakani phenamla ban beteng ya kani ke jing shajingit ke jing phi lemda phishim ya kani ka IB fluid kabalong ka jing don kam me ka met ka jing buram jing penia wa se bai o Ardent onil ma phadu sa ki so pha penslam tang kat ni kan tanu ilai the number ka tau dari kalian ka voice people party kang mi syakmat ngala jupen kan mau ngomen bang adang long u president jong seng FKJGP ngala jukran hikiran sampai ba ngajuong ini ki kintin kira ni gajing kli nagam ta kajat riu kanong kingi seng balang banwi pertai ba kai kersan ba gajing hangi kisah jing kenam don pora ki ni gajing kli bangini ki ta jinge jong kajat riu banai khublei ya ki bon ke banai jing kersan na ki rangba thu ala ka sorkar ki la priang ya ru pangkut tanggung ni pentulun paktor kan ship ya senja kababuram kakade kabadon kame dengan ban kenjrong akwa ithi ki paiba bata ala dinga mata shipo klan mut jum khat ka klan kapro tekle kapor potrai naru bengi sedang ya ke parti bat hadu kani ke por ke pementa ngale deban yat linti shisai ke linti ke ba e hapeng ke jingbam snothu jong ki patba hapeng ke jing sha alam bakla ke jong ki teng ke don ke jing arta tin ya ke ta men sim ke ba snor ke jing ko trai bengin syakri nam takari bat ke jat menriu ndoi trai ngas ngoban aingu ya me ba mala pen pek ki khmat jong ki patba begini I ya the voice of the people party baga don shisai ke ta jing panem pen bhapat ban pen kala dori kan ri ka e ka jingi try baba bat scam ngi kom kin nong elam sumar ngi ken try ri ngi kum kin nong elam bengin dan kawai ka jingmot kawai ka jing perkat kanam dan ka jinga pat ka jinga e ke ha ko ma don ringkat bangi kaburam ka jingo ro kali shame ko try kubli try namar ka jing snap ka jome ya ka jing doi ka jingi try ngi dan ka jing ka man hame ko try Shri jome a try wong hame kun le ranya ngal lanu ru try sisa memsim la pile ranya ngi kum ka voice of the people party memsim la pile ranya ngi baro ki ban ban try ke ne ke jaka ken try ki ba khot kar pat ye ke kerteng ke jome ko try be da jonga nang yala mame nang ne sakmat ko try ngin ya da ke jinget ngin job ye ke we ke thma hadin ke we ke thma na bagini bro try nga aingu aga kerteng ba thang tam jo try jo Jesus Christ mentaru bat shru ke babam chukut ru amen. Udah ban khot nong kren ba khadu ban ai khobler tat katai Dr. Ricky Sungkan over Jones Secretary Jaga Party Dr. Ricky Sobaban Shimi ka benta tapi ban ai khoblei Bun ba Syam ngadon katu kan ni ke parti jongi hi ke parti ka bayeng pat ka bu yupi nong bu nong thau akhmat jong ke baro bat Kunta ngisnoban ai ka jingu ngai ka buram pat ka jing khoblei yeuta ubolong nong bu nong thau baru bat tam da ka jing war so ai ko epi baro ki patba ke bawan nakaleng saudong banwan shaningi nado ki hep ki barit ki khwan banai jikrsan banai mensim namla ru ban ong ini wi banta ba komu patba
pila ko ngo ya kajing kerpahat kajing kentu kajongi namangi snotho bonu patba udamu bitar hakiti ki khengyat sngi ngai ngo ko ngo ya kajing kentu kajing kerpahat jongi ba phoi wan hangne in wan da kajing jai jai in wan da kajing smokhya para bangi lit phairu ngin lit phairu daga ju kalanti bat kati kani hi ka balong ka kiseng bhala ba pher ngang phir sotho kam kabaton kam kata-kata nagamanta soban ai khuble long ni ki parlok khangni mo ki parlok khangni kita ki lat pathai khu jongi kaleng sodom Kunta khuble shibun ki volunteers ke ba ka jing yai bai yai ranti jong kalet kawan khamtam jongki nongnya kalilan bosoi kali ke ba ke volunteer ke jongi shisha ke ba na kaleng Nismob ai khuble yaki nagamanta ka jing don kat ka jongki pan penyai bai yakane ka jing yakhi ka jongi Nikapor Pasidien wan khuble ru yakni ka dekat si isi ka jongi ke ba long shisha rem jongi ba Ardent rem sahimo ba Ardent ban penslor ye hagane ka jing sha jing et ka jon kom ke baron ka jing de ka bajan kam long ka baso bun ko Yai khuble ru ya ke medical team ka baju don nado kasi ka khuble shibon yik medical team batchum kelas kit kya ya ka ban penyat bet kat ka bor ka bikidon wa teng ka long ka ba ya kiru anre ai ka jingkersan ban ya ka police department khamtam ka traffic branch jong ka police department but khaddo ngasno Kejingai khuble kan long kabadon kejing tuna kabakrau lada ngemlap ladengim ai khuble ei ba Ardent khuble sibon ba Ardent ya kani kam mensem ka ba ai tilot ka jongphi nagamanta kari bat ka jaj penriu ka jongi pasakawe ngasobot ong edi kentin ka David Wong Apeng kejing ya janti apeng kejing ke babon David Wong sok utau briu mau try ulong kejing shanya banget scam kade kejing shanya kejing IT kejing ba Ardent how try nombok nong thau bat kani ka mensem jaj ban riu ka mensem ba ya ka hok bat kejing sisa ka bare dakata ba Ardent khuble shibun nakaliang jongi pat ba baro ka buk lenti ka ba phialam nget kanlong kai ka ban tho ha ga history jong kar jaj ban reu ka jongi banget kania ka long ka lenti ka jing project ka ba thamai ya ka jing ya lenti kom ka jaj ban reu khuble shibun au blai na ka banta I ba Ardent sisen ba Ardent khuble shibun tangkini hi kejing ai khuble nakliang jongi nga nagamanta jongphi patba kiban semi no nangni sasisen khuble siajar ngo uble ka jingsok unong rengkat pat phi wei kiban hangne kiban sate sejrong kitei hangtei kiba pet nangtei kiba lami ngalak jong ki kamra trei ki jongphi niki ki me jing trei jongphi ban wan ban snap yakani ka jing Kren ke jongi khuble shibun obleun kur khu yepi obleun kur khu yakari ke jongi obleun kur khu yakani ke jalla ke jongi sashi sen pat komba ka party ka don yaga ta ka jingi jingai yaga ban pen empat ban pen bhapat bat ban pen kalador ai bakani ke jingi ya chanti ka jongi kan nangni sakmat ngeyu iken yakini ke baro yaga life house south house sun post them bagi ya ka jingpen ka jingpen bha bat ya ka jingkaladur ya ka ri bat ya ka judgment reu bat ya ka jala jongi hi barok kawe te shwaba finye lek phai sil ke jong yeng an chubo
cái jing đuôi trong cái jing kerku penwai trong những lịch phai lang sub lei snow ha bani yang lang arspa arpaway kanta arspa arpaway kanta kabaiba Ardent ilasha nagamanta kalaway kabak jinkermen jongki kun samla shenlang bat kantai tang khandiat e ngilai kren bangilai thau ye ke history nei sakawai ke history ke banginum dei ban klet nagani ke jingi ke jingi kalong ke jingi ka ba jai jai ka ba klem penwit yeno ka ba klemi snam bat ka ba job te nyen jiet dagani ke linti hakipor bagi sngi ke baran hage jingele ke jingi komolong lading ila bakla na ke linti ya ke jingi ka sorkar kan kemen ki jingi kin syukut tang ki curfew bat kanum poison snow ken mau banaru menta ka sngi ngila snow thu bagani kalong ka badon kam ngini simlang iwei pe iwei ya ke jinget kli ba bangi mi isa ka jingi ki ngin snap ya ka e ka jingelam jongenogelam khoblei sibon tong in lang show play ke jing duai nyai ngo emea play se shi sien pat nagamanta ka jing don ren kat ka jong me nagamanta ka jing lam ka jong me a play ya ka jing ki ka jong ni agaba ki ek baro ki long ke bajop oi dang don shibon atrai kan rat ki jing ele ki badon rengi ango emea play ko me long play ubala kular scam babangi bo aga jing shanya hame trai me ong ngan long nong yele ite ke bele epi ngan long nong shon ye ki ba shon ye pi bat shi sha blei habangi don ka liang jong me ubre ula ban le ayu ka par the ka la ban le ayu ha blei haba me yeng na ka banta jongi bat na ka banta ka ri bat ka jat pan riu ka ba e de jongi a blei be e ni ai ngo ye me ye ne pat lang ba krawa blei bala wan atrai na ka we ka mit pat shika we ka mit nagawi ka sngi shagawi ka sngi baragani ka klimat jongani ka por ko pa abaw nu shakri jome wala pan kot no yagani ka jingi ki try kan dat baru pat pa bon un slit pai no songki yeng ki sem aw ble kamangi don kalong tang ban kerpat yaga jingker khu ka jong me aple ka jingker khu yo pat lang ba bon ba wan kan dat yaga ri ba yaga jat pan reu ka jongi nang ni shakmat todai baga jangai e ka badap yang ka jangu Jesus Christ ubau trai ka jangi ka bamayan ka jangu play ka bana bam jukut shadow ki bam jukut lambar ka jangi sulak ka bathiang bat ka pensat bor ka bahikai ka jangu play human sim toai bekini ki lai ho we kin song kat kin ka bor na ka banta ka ni ka ri ka ba e ka jangi par ka jalahi barok we oi pa ka perthai hi barok we mynta shurukip artha pam jukut ru amen haswa bangan penwai no ikan ikan jelang ngai skam badan bon na prenju pi ko wa man ai khulai ba Ardent henrai kanang bagan penwit ya ka bon mat ke jong i re kum kadak ke jing khulai lang yang i baro ya i ba Ardent tong rak tilang kum kadak ke jing khulai i ya ka ba i ro ilalong kum kadak ke jing khulai ya pi khulai sibona i jing kersan jo pi nginget skam mana ne smart pinom ina tangi wai ar ngin mi rinti lang nama da kabet kabyang jogi khon kikti kalawai jogi pateng te tangi ni kikinten na pynbna baga jinglang jana taga sngi kalawai khulai sibona halo nginam tem ngejorwai pra ngintem ngejorwai rekasi namar kene de jele jong tayang jong khon kapri jong khasi jongi tolong gejing job la de mi runti lang ina tem de ngejorwai jong gejak bere jongi rekasi dekat kebedan ngejorwai de gini penyat
Dari kabai ubarin ubaca kijengindai dalam isu cinta kita.
Hey, what's night?